Megalayapost.news. Meghalaya Indigenous Women's Council MIWC hakasni baar kala IT daga jingtho shaw Deputy Commissioner ka East Giant Hills District Manish Kumar ban persha halor ka jingtmu jangka company Shri Cement Limited ban sangi ka karkhana deubilat banti motion hagte ka district ka kanhun kala pharu eki copy jangka te jingtho sha ka Meghalaya State Pollution Control Board ka Ministry of Environment Forest and Climate Change bat sha ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC habakranch kila patai khubor hadian ka jingi kandu yo Deputy Commissioner ka President ka MIWC kakong Baidai Grace Kar kalong bakalashim kini kabenta namar kajing sokya halor kajing bun palan kikar kanado bilan Hayes Giant Hills kalong bakam persya ikaroi kapar na kajing yo kam jong kisamna shnong handa kajing yaki jong ka kadai namar kajing sokya kamaryang bat kajing kta kakoit kakya jong kipat ba shnong kakong Baidai Grace kala kadauru bahaki snam ki bamenchwa kasuin benang Hayes Giant Hills kalalong kabapengat bat kabapensuk kipat ba ban imbenchong Henry menta namar kajing bun kikar kanado bilan kajing kreat kalanang jur bat ka district kala sedang banlong kum benta jong kejela Asam kalamaham ru baladadang beteng ban pom pathari ki dieng bat penjulore kamaryang kajing longjing man kanang sniu susu hakisnem banwan kalong bakalong kahok patba jong kinong song snong ban penpau ya kajing sngo jongki namar kani kam kta tang ya kanong kli elaka nreya boro kawi ka district marwat ki district ba marjan ru namar kajing jabo kala air bat ka kakong Baidai Grace kalamaham ru baladasha ya ka Shri Cement Limited ban rung shanong kli elaka kamaryang bat ki patba snong kinmat ya kaju kajing kumbalajia hanarpu elaka namar kajing jabo kala air ka bar kajing julor ka saudong saukun ni wan hang ne ha DC office ban submit ya ka petition halor ka jing persya ya ka Shri Cement ka ba don hang te hapo dai strong ka ba ni snyo kya shisha bakin jelai kini ki cement plan hapo ka district jongi balai kalong ka jing persya jongi ya kata kadai namar ba amdai bangi persya ya ka development lani ka yokam yo jam ki khun samla handrai ka jing shishahi ka don ka jing tapat ya ka mai maryang kumjoro ya ka imlang salang hapo ka district jongi da nakapor sa kapor ngila yo experience lani kata ka feelings ba ya ka change of climate change of environment naman nakapor sa kapor nila nang match ya kita kijing shit ka bajur hanay mensyua ka nega district jongi kadai ka ba pangat ba bansyong bansa barok kaway ka pertay ka snong tunad ban imha ka nega district jongi namar ba ka persay ka maryang jongi kadai ka ba snong tunad hadok kata ta nadok kapor hi ba la jalay kini ki cement plan kajing shit kala kiu shado kata ba ngila ban penyujor bat ki Asam mentaya kajing shit ta nangta ka daw la dangi ailat kumne ba kin pom pathari ki deng kisik kin bujulor ya ka khandau ka siap ta kan kata shibun yang ki try jelah ni takum tangi nagaliang gaseng MIWC nying persya ya kajing Bante ya ka Shri Cement Plan hang ne hapo East Giant Hills District hakasnong dais dong hoy ngin hab late persya bat ka kadai ka fundamental right jong ikum kinong song amdai ba kan don kata ka cement plan hang te hanong kli murkan kata tang kinong kli lada kadon hang te hapo dais dong kan kata hi ya ka district barok ka way wat ya ka hagibagi district ru kan la ban kata lang ba ka pollution lang ba ka jingkiu jong ka jingshit takumta ngidai ben yami ga kumjuru kipai ba ki badan hi ka jingkit kli ya ka river ga jai ben rew bat ya ka chongsuk chongchai dong ga district hi kipai baru kidai ben yami rengkat bat ngi num dai ben sengap ya ka jing penting pensmi jong kini ki ilaka nong kli kana kong nong syab hingan ong ba ya ka jing khang jongi ki seng bhalang ben le rung hang te ben le ya ki kam ka badon kam kadai ka jing pentut ya ki kinong yo nong ta nakata ka daw mut ki kwa ben
khang percaya ngi kiseng balang ben lek bentuk lar hang te handai kim tipat ya ka e ka bangi tuklar ka dei na benta ka bha ka miet jong ka imlang sa lang jong ka ribet ka jai ben reu hi ta kumta ngi kiseng balang ngi nyum yu ngi num patiaw ya kata ka jing khang jong ki namar ngi don ka hok ngi kum ki NGOs ngidon ya ka hok ngidon ya ka riti trekam jongi don balak ben khang yang ni la hang nong noru hanrei kum ka le ka nong khri ru ka de ben song tho ba kam don ka hok ben khang yano kham tam ngi lei ki de ngi de ki trai jelang ne la dang ya khang kum ta para trai jelai ibe kata ka mut ngin hap song tang hap atliu yeng de shu ben mi shabar ka yeng hoi kata ngim la ben len ka day ka jing sisyaru bat kan sa jia hiru ba ladaka Sri Siman ka 1 point hang te hada ka ilaka nong kli kan sa jot kan sa sya penjulor namar ngilai i wat hang te hathai narpo ka jing penjot jong ka me mariang bat kum joro ya ka ler ka umdi ka umbam ka lakta syabapalat ta hakata kanong rim nagata ka daw ngim kwa ba kini kisimen plan kin sa priang hapo ka district jong sipang ka Meghalaya Land Transfer Act ka day ka ain ka bayada ya ka khandaw ka siap jongi ki rit pai ta hado mentahi ka sorkar imat kam pada pentrekam bahaya ka nega ain bentelakam ya ki bar jala benthit jaka ben pendon kam baklai ya ki jaka di jongi hang ne hapo district jongi ta kumta ka kum bajing tip jongi wat hang te hadai stong ru ki la ki claim comply ya kata ka Meghalaya Land Transfer Act ba kin haduk bakin dayo ben di jaka ya ubar jela bente ya kata ka Sri Siman plan hang te hapo dai stong ta kani ka Meghalaya Land Transfer Act kadai ben ka sarkar kadai ben pengor bahaya ka bat ben trekam bahaya ka da ka bapura khnang ben la bente lakam ya ki bar jela ben wan ben thet jaka puta bat ben buhai ya ki jaka puta ki jongi hapo ka jela MeghalayaPost.news